India Mihngi, ka channel ban wanrah khubor ba man la ka sngi. U Jumai uba 6.1 ka jingkhlaiñ u la pynkhynñiuh ïa ka thaiñ West jong ka nongbah Sindergi jong ka Turkey ha ka sngi U Blei. Katkum ka khubor na ka tnat Disaster Management jong ka Turkey, ha kaba uwei u la khlad syndon ha katei ka jingjia bad ka jinglynshop jong ki bor ka mariang. Ïa utei u Jumai la ïohsngew na kylleng ki thaiñ ba marjan jong katei ka nongbah kaba don sha ka phang West jong ka Turkey, kynthup ïa ki nongbah ba marjan kum ka Istanbul bad katto katne ki jaka jngohkai ha Izmir. U Myntri ka tnat kam puh ïing ka Turkey, u Ali Yerlikaya, u la ong ba watla ki tnat ïarap ki la ïoh ban sei noh ïa utei u tymmen 81 snem na katei ka jaka ba la julor. Hynrei u la khlad noh pat tang hadien katto katne por ba la ïoh ban sei ïa u na katei ka jaka. Nalor jong utei u tymmen ba khlad, la don ruh sa 29 ngut kiwei pat kiba mynsaw ha utei u Jumai uba khlaiñ bor. Hynrei ym shym la don pat kiba mynsaw jur haduh katta. La ong ba utei u Jumai u la khyllem haduh 16 tylli ki ïing mala bad katto katne ki jingtei ki la julor ryngkat lang bad kitei ki ïing mala. Ha kaba saw tylli lei ki dei ki ïing mala kiba la julor bun. Kynthup ïa kawei ka ïing mala kaba lai mala kaba don ha ka phang pdeng jong katei ka nongbah. Na katei ka ïing ba lai mala la ïoh ban sei tang ïa ki katto katne ngut ki briew kiba don hapoh, ha kaba ki don hynriew ngut ki briew kiba dang sahkut hapoh. Ïa utei uba la khlad ruh la ïoh ban sei napoh ki kynrum kynram ba la lwet bad kiba la ïoh ban kumba tep ïa u hapoh khyndew. Hashwa ban ïoh ban sei noh ïa u na katei ka jaka, kumba 319 ngut ki nongïarap ba nyngkong la phah sha katei ka jaka ba shah ktah. La ïathuh ki nongthoh khubor. Utei u Jumai u la jia ha ka por 7:53 baje mynstep, ha kaba ki don kumba 20 tylli ki jingkhynñiuh Jumai kiba la sdang naduh 3.5 haduh 4.6 ka jingkhlaiñ. Ka Turkey ka la shah ker sawdong ha ki katto katne ki bynta kiba long shong syier bad kiba ap jingma bha na ki bor jong ka mariang. Ka jingkhynñiuh u Jumai bah ha u bnai Rymphang jong u snem 2023 ha ka thaiñ shati lam mihngi ka la shim ïa ka jingim ki briew ym duna ïa ka 53,000 ngut bad ka jingjulor ïa ka Antakya, ka jaka jong ka nongbah Antioch, naduh ki por hyndai. Ha kaba sdang jong u bnai Naitung, ka jingkhynñiuh Jumai uba 5.8 magnitude ha kane kajuh ka thaiñ ka la shim ïa ka jingim jong uwei u briew bad kumba 69 ngut kiba mynsaw ha ka